walada jan kersha makna bai phong ya jing mu jing perkan jong ai la ban rong man kapor bai yang keleng kasnong na du karyam kabeng labiang lun na dong sha dong hey kong thei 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 đi thăng mà phi mà nuôi hey kong thei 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 cái lòng của puri play Wala impong jeans ni juta ki makeup baro saw ayom hangate im juklop bania jong kiway dang la hi jong la jong compare la isok mo la ide na nong kendong jinglong baja nai hala kasmat casting ibatip ke shit katiu ibatip ka kami mesim ka kende wan min nga rumah bang ada tang dik ba inong i jonga ki kentin balong ya donut ki penom ngam jung ya bangat pe ye ping jinglong ba shi surya nga ki pen shobi kam tum lili haba pirki nga kwa shi sha jong a pinlong kam tamba pi dei parashnong ajing yem jong a piun kresiu wat pendap jingi kudur babriu na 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 jingi hon jingi thiang